Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban bot din halor ke jingpen bet thmai ya ke jingpen kre ya ke an chong wai bat karung kami jong ki bar jala shakani ke jala Meghalaya. Ya ke balatem kum ke Meghalaya Resident Safety and Security Bill 2016. Haka arpulai terek mentau benar risau arajar kat kendai. Kasenjuk jong kiseng balang keni kejela kiba hapo ka Shatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organisation. Komso kalalet ye kendo yu menteri rang ba kejela ukon rat kisang ma haka kamra terikam ju hamen sekretariat Shillong. Haka ni kejing kendo ban bodien baka sarkar kadai ban beso iki katu ka neki kendon na ka inline permit. Haka bedai ba kejing perking ya karong kami ki menderi bat ki barjela syakani kejela Meghalaya. Nakaliang konrat kisang ma ula kular ya kene kenhon banamar ba mentau snam araja kat kendai kan amdan darbar shu kumta nakaliang ju un sakhot da kejelang jong ka kenhon menteri jong kene sarkar Meghalaya Democratic Alliance u konrat kisang ma ula kular ru ya kinong ilam jong ka komso bahadien ba kejelang jong ka kenhon menteri kaladat bishar ke jing penkela ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Bill 2016 bat lada kala biang lot nadong syadong ke sarkar kan pelong no ya ka kum kaan ke basipor ne ke ordinance kaan ke bantri kam tang hendriu benai yang jong ka kenhun ka jongi kum ka komsung ilawan bani kendu yo chief minister wan budin halo ke jing dawa ka jongi ban wan ra ka LP kham kloi namar kini ke jing lang ke jing kendu jong kini jongi ho benai beladam nakaliang jong chief minister la kubur ban wan ra kham kloi te khnang ban pen urlong ya kani ban penkloi ni kam ilawan ban ikendu chief minister mentang si ban sothu ba kani ka kam pla poi hadu kanu stage ta ka jing kendu ka jongi chief minister mentang si ula ong ba ka kam kala ya chakmat kumbau la kula rengi pun pendap kani ka kam ha po ki artli ki cabinet mentang ka singi ula abyang itu juga jing kula ong ba ula bandon ki cabinet ka jong kini ki si ban wan di kata ka de ka ba ngiwan ban ikendu kumbang sothu bangila ong ru uda ka basai ba nakaliang jok sarkar pedeng kala penpau syai ba kinwan ra ya kasi AB hakani ka session ka bonwan ka ban sedang adu ka pratrip November obat ka ban kut adu December bangilo kumba home minister union home minister ulong ba gitu ki state ki ba ki an kum ka LP ki don ka article 371 ki don ka CAB kan yale kal bala ban trikam la ne ban don ka proviso ka ban ailat itu ki an jong ki state ban yadai ki ya ki nong song snow jong itu ki state ka don ya itu ki an tingin bala ong yo chief minister ya kata ban nakaliang ka jong ula ong boy basua ba kani ka session ka parliament kan yan un sawan ra ya ka amendment kumbangi ngila dawa ban thep ka LP po ka MRSSE ngila ong na do sedang ba compare ka kerteng kala ban wan da kanu kom da jing dawa ka jong ki long begitu ki sautli ki kendon ki bedon ha ka LP ki dei bendon hang ni ka kata ka mangi last tan adu nang kong bangindang yan dia mentah nila dengi sempat kani ka amendment ka government kan wan ra la da kam don tang ya ko weru ka kendon ka bangi ngi dawa komot nginong pediang yani ka kata ka basya ngi la ong na du pasdang ba compare phi khot da kanu kerteng do ki kendon ki bedon ha ka LP ha ka original act jong ka Eastern Bengal Frontier Regulation Act ka dei bendon ha ka ni amendment jong ka MRSSE khnang ban yada yu pri na ka jingwan rung ha ni ka jaka pantip un syong sa e kat nu sngi un syong badal ade ka por un mi udai ban mi bala da ummi la ni shim ka LP dei ban syak pun sitom yo to pri nang kom ki jing dawa ki jong ngi dei provision jong ka LP ki dei ban rung ha ni ka MRSSE tela da dan tang ka weiru kata kendon ya ka bangi la dawa na kaliang jong kendon ni sa thawe gila kelenti bagi sapan banai gila ji ki lada kalong kumta se pe chwa lada ka sarkar kon rai ka men